ka program a Jinghikai ka ba arti volunteer ka ba thumu ban kintiu ki sap ki phong ban Thaiñ Jingthaiñ ki Siej bat kiwe ka lakut no da ka jinjob kani ka program bala ai kerteng ka executive course on bamboo handicrafts and utility products making lapan long hapo ka scheme racing and accelerating MSME performance ya kani ka program lapan long da ka tanat ka papet ya ka khai ka pateng bat ki karkhana ani Department of Commerce and Industry jong ka sarkar Meghalaya na ka bai trelang bat ka North East Cane and Bamboo Development Council kani ka Jinghikai ka long ha ka jakatrekam NECBDC ha Barnihat Assam bat kelas dang ha ka akui trik uyayong ahjar pusan kalakut no menta ka sngi ka santri ujemang ahjar pusan ha kani ka sngi alkulai ngot kinong shimenta kila yo pryang ki sernot hadien bakila pendep hok ya ki Jinghikai ha ki sap Thaiñ Jingthaiñ ba pher do sin ka ba kum thop ki mar ki mata kum ki pela kiu kriya bat kiwe ki Jingthaiñ na usit